India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka jingïap jong ki briew ha kaba la suba ba ka long na ka daw jong ka jingdih ïa ka kiad kaba long bih ha ka jingjia ba sngewsih ba la jia ha Aurangabad District jong ka Bihar ka la kiew sha ka 13 ngut haduh ka sngi Balang. Katba kiba bun kiwei pat ki dang ïakhun bad ka jingim jong ki ha ki jaka ai jingsumar, la ïathuh ka tyllong khubor. Ki pulit jong ka Aurangabad ki la pyntip ba ki la don kumba san ngut ki briew kynthup ïa ki lai ngut kiba dei na ka shnong Khiriyawa bad ar ngut kiba na ka shnong Raniganj kaba hap hapoh ka jingkhmih jong ki pulit ka Madanpur. Ki la ïap namar ka jingdih jong ki ïa ka kiad kaba long bih hapdeng ka sngi Saitjaiñ bad ka sngi Ba-ar. Ïa kitei ki briew kiba la ïap ha ka por ba la jia ka jingjia la tip kyrteng kum u Vinod Pal, 55 snem ka rta, uba long u Sarpanch barim jong ka Khiriyawa, u Sonwa Kunwar, 60 snem, Gameshwar Kumar, 35 snem, Shiv Saw, Shambhu Thakur, Anil Sharma, Vinay Kumar Gupta, Manoj Yadav, Ravindra Singh bad saw ngut kiwei pat. Ha kaba ïadei bad kiwei pat, la ong ba lai ngut kiba kynthup ïa u Dhananjay Chaudhary, Mohammad Nazim bad Subodh Singh, la ong ba ki la shitom jur bad kine ki dang shah sumar ha ka jaka ai jingsumar kaba don ha Sher Ghati ha Gaya District, la ïathuh ki heh pulit.